Ta sa si simpat nga ay ngu yo blay bangala ya gaban wanra ya gani ga jinkren ka banganget ngini ya chikmat ngala hikay fi managani ki artli ki jing hikay leseng mabang agri ki artli ki tayo ya ka bangala hikay ga jingi dai ga jingpin kia bat nganget ngala ya kam jingai ngala kren benia ba fi bat ngakwa bangan ong fi hot ka jing hikay ga jing besar kede ke jing bam ke bengi bam ting ting dengan dep bam ngi klet no nga kwang anong i fi ni ko por kat bala hi yele i gaban snap hai gitu ke jing ikai namar baro gitu ke jing ikai ke bengi hikai kam da day na ke jing nang ba ke jing snut hu jonga hare ke jing alam ba ke jing pen pau ko jong ben sim ko jong play bat habanga wan ra byang i ke jing ikai da ko wepat ke betumai meta ke sngi nga kwa ro bangan ya rap fi le singan ai ke jing ikai ke bo play uju kurening ana ketien ke jong play de ki pon pon snam but haduk ini ki sngiru nga pentrai kami ki jo hi ki jingi kai ke bo play wai ha ke jing im ke jong abat nga kwa nganong fi ki ne baro khat ki long ke jing min toy ke bakrau ya ke jing ya len ti ke jingi ke bo bat u play na ke por shi ke por nga sngomu u play bo play udang ai ngi ke ketien ke jong udang penlong ngi bengila i ke ban hikai fi ke ketien ke jong trai but nga sngomu ru u play na ke ta jong fi ke besngap bat mde tang ba fi sngap ndrei phi share ro shiki we pat ki parlok ka jofi ngayo sngau don ki ba ong don parlok de ki hajar ro don ki ba don kum taro ki ba share shiki parlok ki ba don ki group ki ba bon bat nga sngau ngo you blade of share tang ye we brio ne bi share shi pongot ne bi share san pongot ne bi share shi spa ngot ne bi share kat no pila don benta haga ba peniar ga ktien ga jong play ya ga ba kan ga jinger khu shi ga riba ga jaj ben rio kata ga de ga bo play kwa ngi ha gi ngi bangin shikri bangin perkhat e tangi lagi jong ki para bangin bangin perkhat e tangi lagi jong ki khot balang ki khot jong ka tu ga jing shikri are bangin don ga dot not ga ba yar na ga benta ki brio baro man ga kwa nong fi gi ne ba ga kren chipi man ga poro kam de ga ba ga plen jing ma tangi ki kat tu kat ne gi brio ga ba ga don ga jing seng are ringkat ba ki ni kwa ye ga ba no ga jingir khu shi ki bo bon ba ki brio kat she ga ba ga ktien ga jong play ga rong bat ka lai na ga ga daung pen bore fi nga pen slur fi ru ba pen long lai do share ga ga ktien ga jong play she ki bo bon ki brio to menta ga sngi ngan sedang biang man hikai fi ya ga we pa ga jing hikai hoat ka balong ka basuk hadu kata kata ka balong ngan bu ga ktien english ka balong simple ka basuk tang ba ni ga jing hikai ka dei ka ba don kam e ha ga jingem ka ba ngayo i ba ni ga jing hikai ka ba ngan sa hikai fi ka dei ka ba ngayo i ba shibun ba na ki kristan wat ladangi tip yo belai wat ladangi nget yo belai wat ladangi ni duai wat ladangi persang ban nget yo belai ban shani au belai hare ni tip bangi bakla na gani ka jing hikai ka bangan sa hikai fi bat ka bang kwa ngan hikai fi gani ko por gadai ngashim nakawi ka lenong bat ngin si ya ter ya gani ka lenong le singan kren tanna usim david kambon na gani jing kai menta bro laisni hagani ga laisen hagani ga shita yo nda habanga hikai hagani ga laisen shita yo ko monday haga wednesday ba ga friday ngan shimbe nakani ga jing imjo david la do play la menga shwe ngala ban shim hanrai kat kum ko jing snot ho jonga ngayo ye gani ga jing shai day now sim david fi la dangan pni fi yo david snap akhndial usim david nadu budang khna hadu bon da yaw laban ong nakibubuan ki brio jong blay u david u day u brio u be day babat ni hagating pule bible jong ang lap u david u im kumba im mangi u blay u yalami u ga jaka kiba kemen hadu kata kata shege jing chap u penan burami u blay de jing im jong ha kiden ki jakaro kiba ni o i ba u david u pa ga jing e kaba ngama pi shuabang ini kendu mangi mo uni ulai kendu dina kata daw man ka por bang pule us im david ngasha snow comment but kambon nagi khubor ki bang kran le singa ju yo jing toy ba na nu brio na kata daw habang peni ye ga jingi kai ka bang shim na nu brio ga jingi dai jong u bat u blay ka dai ga bo blay ula po yu nu brio
kumno bu ya bat mangi kumno ngin ya kumno yo jubab bat mangi kumno ngin yo jubab kumno yo jing job kumno mangi ngin yo jing job bat ki ege jing sharam jong u kumno mangi ngin kial na te jing sharam gi jong u khana mangi la ya ge jing ga job te ge jing hikai ka bang kwa ngan hikai bi mate ksni kadai ka ba ka kirtan jong ka kadai ka sup ba ba pin sngo tho ngan bo kumne ka jing hikai ka bangan sedang na du mate ksni ngan ai kirtan ka Kylli nau Trai sngap ai ka ta ngan hikai shapang kani ka ktien ka baong Kylli nau Trai da Kylli nau Trai fi ngala ong fi na do basdang basibon pa ki kristan ki bashakri yo blay ni te bo blay de ka jing rap chini ni te bo blay le de tamo u ka jubab ka jing im ka jing ni te brundangi kendo jing ma ndan de ki we pa lai no blay Henry ni dan gani ga we ga jing bakla ga jing em banda habangi shakri yo blay ni ya lat na gani ba ta ka pelong ni begin poy ga jing ga bubon ba habangi le ga ni ga jing em wala galong ha ga shong kha shong man la galong ha ga trai ga kta la galong ha ga jing dai bat kanu ga bangi le ga jing em kham tam le ha ga jing dai bat ki ga bakin jamin sem la ne ga jing shakri blay nga lap ye ga ni ga way ba ki brio teng ni lap la ni step palat ban da habangi mut ban ni thamu ban le ege ba ni yo lat ga jingem khambun se ni nimdan ga ne ktien ga bang bu nang ni ba ka ta dai bangin da Kylli no blay bat da habangi mi Kylli no blay nga kwa bangan ong fi nga la gio gi brio ki ba pa du wa nga khambo ni ki ba shakri yo Trai ki le hi la ga jong jing stan le hi la ga jong jing nang le hi la ga jong jing sngot kho ba ya chikhmat namar baki don ga jaka ka biang manata namar baki don ga pisa ne don ga jing nang jing stan nata de ki le la ga le ga no ga baki yo ga jingem ngani thu ifi de hangta fin lam bangi poy ga jaka ka ba nda habangi poi nda habangi la le ga ta ni poi ga jaka ka ba ba ndangi la poi ga jaka ka ba ni salet pat show blay fi it da fi pet bahana ga bible u blay u de blay u ba kwa ban pelong ngi ki khon ga jang u ba bangin pelong u blay jing u ba beneng kumu patrai jing u ba kwa ban ker khu ngi ba u ba kwa ba mangi ngin da clean u blay Baka ga bangin mut ban me na yeng, shuai ga bangin mi na yeng, bangin da Kylli no blay. Ka ga bangin le aga jing e bangin da Kylli no blay. Ka khanu ko ga kam ga bapis ko mo pilaro, balay pim da Kylli no blay. Ba de na ka daw nga kwa nga nang fi ni ga por ba ngan hikay fi ni ga jing hikay. Na mga yu iba kani kaktin ko ba ang Kylli no Trai nga lap na ka jing im jang David dan shibon ba ka jing ay dan tigi jang ki ban nang ka jing min toy ka ba kraw bat nganom kirki ngan ay pi kani ka jing lam prang ba ta singi ba pin da shy ba kani kaktin ko ba ang Kylli no Trai ba pin da sngot ho iya ka jing jiliw la ni ka jing dan kam jang ka fi kaktin ka ba kani kaktin ko ba ang Kylli no Trai lesingan bu ika gilai tali ki rukom ka baning kong habangi Kylli no blay ka day ka kren syapang kadak jong ka jing burom ka kren syapang kadak jong ka jing burom dono we brio ngani thu ifi ngani ko por lesi ngani rap ifi ngai kendo jing habang rung ha kai we ka yeng jong we brio ha ka bangi le chibon ki paralok ki bal khamrang baro But namar bagalok jong u ka dang shus dang man shakri Trai tiki ong yang in lek lang shi yeng jong. But ni lek ban I min se me ka lok jong u ban dang rung po ye ngalap yo to lok jong ka ubangi itu ba de brio ba yo play de ba im jing impertay. But ude balarang ba khamrang ba ban yang ngaru. Tenga jing long brio ngakwa bangan yo alang ni u ha ka jing dua ye ka lok jong dala dega porban ye duai nga peling kuat di kata dala dega porban duai nga ong ye ga lok jong u nga ong bali him khat lang ye kapa jong ga yeng ban dai khat lang ye u wan u shong po ga jakarung kum to jong ka kamera shong kai
shong a jing khang baru shong but nda haba kile shong lang baro kalok la shong mo uru la shong but baro ki bele lang kile shong ila ngap jang ngayon na shimi ga bible but choi ga bangan kren na ong ya uni ukpa jo ga yeng na ong kumne ba shwai ga bangin ai ka tin ga jo blai shwai ga bangin tu ai ngi kwa ngi ni sngo e na pi ka ga bi don kam ka ga bi don jing e ga jing em itu ikata ngine yo bani tuai lang piti buang kum no nga wang na ai ngu you play bo play de thau ga beneng ga khndo na ai ngu you play bo play la ai ngi ikni ga lat bangi ne ton lang kum ne wang na ai ngu you play bo play de bo ha bula bo ingi ni ga perthei bula bo ingi ga ni ga ma ga ni ga mariang bangi don ga khndo ga bangi la ban rap an riang bula bo ingi la ai ngi ki ti ki jan la ai ngi ga jing sngo tho Wangi gal air slap sni aingi bangila ban mako mangindi aingi ga jing start ga jing champang ngasngo tanat bokren ong new blade bo baha ubala ai lut angi bar khat bo bo ingi hangne fite bu ong kum lo ko ikten wang lada u play ula bolot bo ula ai lut angi agni ga purthei balai ngindang let ban tlia pat yu to play ban penuet yu kam dan kam su ingi bangin penuet bangin de duai na mahula bu ingi ne ga perthei ngi de ban pentri kam ga ta ka bola bu ngim de su ban lia yo blai baru shong na hak da ka pong pa ga jing e hak da ka pong am dan ktien su kum no ngang na mar ngalap ba ma snot nat bangin duai ukren da ka ta ka rukom bat ngalap ba bar khoi gi be dan lang ru ki la excite dan su wei ro balat ban kren la si dem su po ngala yang la bala ka bible ngam tip su kum nungan ong haganu gur kom ngan le ngaro ngala poi ga jaka ka ba ngala jan le raim re haka ba kum ka ta ka por nga don ga dot not ban wat you play ngai ngu you play ang ga jing shai nga ong gi gi ti ngong ba la da fi shubu la da fi da lu pa yin uberus pa ubabha ubala pen biang i fina dong shadong ka kali ula bu lu pa shibo na bar ka pisau la bo le pa e fi po bang but ula bo le pa po ka sef ki e bar ko ula bo ki shabi jong ka sef ula ip shabi kali ula ip baro ula pen biang lut na ka punta jong fi nga ong ba la da fidei u kon u ba bura mi u pa wat la da u pa ula ai lo da fi la da fi bura am shwai ga pin kta e ga pisa shwai ga pin shime ga kali la da fidei u kon u ba don buram uba buram yuk pa wat la da fila ban le kat ka ba pikwa hende namar ba pi buram pi dei ban da panjing bit no pa shopin kta ka kali ne shopin chime ga pisa upet chinga ban ngong dei na ga ne ga daw ba ga perthei men ta ka pa ga jinge o ble la bu ngi ne ga perthei ga ba kodor hende khambon sin ngi le start ban ngi ya hi da la ga jong man ban ngi klem tre ban da Kylli no Trai. Baraba ngi klem Kylli no play. Ngi poi ga jing e. Banda ngi poi jing e ngi wat yo play. But hang ta na bo play jubab. Ngi poi ga jaga ga be e ban ngi sedangi ga ban klumar. Ka bas no si le ga dai be briun da gi kendu jing e ki klem Kylli no play. Ki le Kylli pen ban ki e bat nga kwa ngan se pen e fi nang ne na ga Bible. Khnang banum slam ngan pen e fi gi ni ki lai te ki ktien. Balai ngi dai banda Kylli no Trai. Ka benung kong ka dai ka jing Kylli no play ka kren shapang ka jing buram yo play la da fi buram yo play pi dan ka manda Kylli no play ka ba ar la da fi buram yo play pi dan ka manda pan jing bit no play fi ka ba Kylli no Trai ka dai ka ba fi pan permission ka ba fi pan jing bit play de ba bat dot iki e baro la da ngi buram yo play ngi de manda pan jing bit bat ka ba lai ba ka ka bangile la da kadai ngi banda Kylli no Trai kadai bangi wat e ga jing ajing mat bat e ga jing shai no Trai da fi sngot kho e ga ta la da fi ya kum ga ta ga jing em nganut ban ong pinum de kendu e ga jing em ga ba pen babi hedian na ma khambon se ni ngi pai shi ga jing babi wa la ngi dang stang ngi ko ma ga long ngi la ngi ya ga jing la jing ngi ya ga jing sngot ho la jong ndang la pai pa ga jaga ga be
Ngi sot ho bangi bakla na kani galimti. The day na ka daw ngan pen ipi na ka Bible ngala ai pi kani ka jing shai. Kani ka jing lamprang kani ka jing kren ka jawa. Tangi ni pulino yos im David kani ka por yeki jing ya lenti ki jing ya kendo. Fi da pi puli ki kitab Samuel ngan sedang nang ni. Da pi puli ki kitab Samuel ka baar. Ka lenang ka besan. La pi puli na du khat ka beningkong. Kadai ka por ka ba ublay. Sengap ai ka takti mo. Kadai ka por ka ba ublay kuntiyo palat yung nubriyo. David ula job yung Goliath. Bada dia nang tukat tukan isnem. Udah naga jaka ka ba aga jinga day bos im Saul. Henday nama ba nubriyo udah ba iit yung ublay kuntiyo yung. Bada ka ba khadu ulong si im ha Hebron. Bada katukan isnem da ulong si im ha Hebron. Ka badu kong ublay upen penlong. Bada hadin bala yap Saul. Nda bala yap lut baro. People in the Bible, ki khon Israel, agni nang besan ki awan show David, but ki ong day mameo bayat na kabanta jingi, men shuaru men bau sol long si malo jingi, day mameo buji alam shabar boy alam shupoi ki Israel. But ki khat yu baun long no usim ya gajat ben Israel barok way. But kadai ka por ka bau blay u kuntiyo yu no brio. But ndau kuntiyo yu no brio. Sengap angan ai kum ke jingkran ni ga datang ke jingkran men da singi nganom let chawai pa tang nang ningan kran fi nda habo blai kun tiu yo David na ka jinglong nong aplang berat mentau kelalong usim ubah khli tam da jai men Israel berak wai fi u David udan ka ni ga jinglong pe nda habo kio hagaket nda habo David ulalong sim ga jai men Israel berak wai lada fi puli na ke kitab Samuel ka nang ka baar kitab Samuel ka baar ka nang ka besan na ka khat ka bakhat nyo pin ngan puli nang ni ka ongkum ne ti haba ki Philistia kila yo snow ba kila pensle yo David ban longs ia malol ki Israel ki Philistia baro kila wan kiu ban wat yo David but u David ula yo snow but ula le hiar shakata ka kut bagi Philistia kila wan ba kila separate ila de hagat ham refine to ngakwa ngan kran kendiat ini point sengapa fi marsen pengentiu yo David shaga jinglongs iam kapen khnyu yakin nong shun jogi Israel kita gede ke Philistia fi kata ka de ka ngakwa nganong fi man bau blay kuntiu ke jingim jonga ba jong fi kadan ke jing yale na ka bor jingdom man bau blay kuntiu yangi ki bor jingdom soitan bat ki minsim paman kim shong so namar habau blay kuntiu yagi brio ka bomot kini ki brio kidan ai ka ban le kaban wanra kajing mento ye ge hima ka jong play nak ta ka down nda kentiu yu David aga jing long sim ki ba ki ning kong la ne ki ba klumar ning kong ki de ge Philistia yo ay ka ta jing mot ka ba kin chaman sim ne gisni ba man ka por bo play kentiu fi ka hima jing dom kanam shong so kan yang jat banyale ay ge jing im jong fi wali tiang rai nga kwa bangan pen e fi ge ne ge jing shisha pet people in ani gong ki Philistia ki yo snow Marsin yo snow bala pensles emu David aga jagli sel barok away ka Bible gong ki Philistia kila wan kiyo ya kaban wat yo David ban yu ban yele tma Marsin kentiyo ka tma kalajur fi kita kadega bang kwa ba binyo ay yang ta Marsin kentiyo blay wala klet ba Marsin kentiyo bino nga tala sukat to blay la kentiyo nga am pinlap ke brio nda habo blay kentiyo ka tma ka buon but nda baka wan katma nga kwangan pin fi kumlong David ule fi nda hang ne bagi Philistia kila kerkot kila pen separate de gamot kila separate kleng man jong put jong jang Israel bakin wan ban le tma de linti jongki ban wan ban job ye jang Israel nga snot nat ye ne go poem go ba ongum ne nan pule ye go ba ar Samuel go nang go san ka de khat go ba khat pra tang ne pule go khat go ba khat khandai ter ka Bible kong u David ula kli na Trai udaong ngane kiyo ne em manele ini ki Philistia men I no ne em ki hakikti jonga but Trai ula yethu o David wang kele kiyo nabangan I no shishai ki Philistia hakikti gejabe fi kita ne jingi kai kaba kraw palat aga Bible yaki brio ge beshakri yo play
Fin da fila along siem da fila dan sibon kisipai da fila yala diru pidei brio bala tip siboni ketma debet wali klet debet de nong ele nadu badang kena ude nong ele tma krau pala utip lut kum no banyele tma utip lut ege jat bisu utip lut ki dom ki wa utip lut ki boj yele tma baro utip lut fi nda ki wanyele gini ki filis jam tawla dona ga bor ndrei udebet uklem bakla yene bau tip wala da ngadai brio bah jrong tam wala da brio kentiu ya nga wala da ngadan gobor sipai wala ngadan ge spa wala ngatip lut e garu komele thama penban ngam tip lut e kinong shun bat ngatip tangani go wai ba shuai ge bangan net yele ngadai banda kli no trai ngakwa e fie ge ni ge por yo e ge ni ge jing hikai kan ya rap e ge jing im jafi udah kli no trai be ndau kli wang trai ngane kiu banye le e ge ni ge filistia kabapen pau bau David lestan udan gejing sngoret khmat chample wa wali sngo nang dan gibriyo giba nda haba kila million ling bagi jing shem ki experience ki bubon wat manga teng teng dang la dan sibon ki experience teng teng nga kren chi gibriyo ngi slok gibriyo nga khanda klino play ba teng teng ipo ga jaka ka be teng teng le ki da ka ba shule hi ba ni po ga jaka ka be yo igni ga jing ka fi new briyo la la un le le thma ki filistele se udan bor here udan gani ga jinglang briyo ga jinglang men sem ga kraw ba kata ga dai udah kelino tra bando kelino blay ru jubabi wang kumne snap wang kumne wang u blay wang yo David wang kumne ngan pulina ne wang badu tra le to David wang kele kio nabangan aino si shai ni ge Filistia ga ktige jale pet nda pikelino tra blay do batai bat u David ula le jabal pera semba u David ula shop ni up yaki hanta ula ang utrai ula pen separate e nong shun jonga haswa jonga kumba pen separate e na magta ula khat keteng ya kata jaka bal perasim tikila ino no hanta e dur play jonki bo David upat ba jo kila shimna ike fi kaniga deka ka jing job kaba ningkong e hadir mo David ukiu ha khat banyele thma balai u job ye ni ge Filistia kadau ga dei ba shania ala ga jong jing shampang shania ala ga jong jing start u David u da kelino try fi nda haba pikelino play u play de was not not haba pi wat jing no play nda haba pi pan jing bit no play nda haba pi da buram yo play us not not ba un ai fi jing job ye ki nong shun namar haba play you don't drink kat nda nong shun go bla ban job pi to ngini play yang ni ke jingi kai ga kraw ba ngakwa ba pinumpat sange tangga tangan ngan keren ni ke lenong ngaba tangang ni ngan keren fi ngala ong fi nda haba play kun tiu kinong shun kinom yo thiaso kinwani le ndrela da fikelino try fi yo jing job tang ba pe ba ngene fi pulin na ke ju ke lenong ka ba ar ka to ka ba peteng ar Samuel no san na ka khot ka ba ar pu ar ka ong kumne bat ki Filistia kilawan ki pat sasisen fi ka ta dai ka ngayo I ni ki bangai teng teng ila job aga baning kong bangip ngila ya kemen na kum to ngila ya na kum to ban ngila chia berkat bet bangi ngila biang kat to ngila yo jing chok ngila biang kani ka dai ka trap yang ni na mar usatan la kum ta kai ma jing du kum la kum ta fi yo I ni Filistia gila sharam haga baning kong Henry haka wai pat kesnam ki wan biang ban attack ban yele biang ni David but they judge but Israel fi ka Bible ni ko ang Filistia ki lawan ki pat sa shisen sngle ran la dangan kran ni kane masibon ba ngi ki Kristan da ngi ya ngi le ay tang shisen ba ngi sang no Henry wali klan usatan ude besatar ngan ay buromi ukendiat usatar wat lada ukhlem job uram hadai ude bedoya ngayo iba shong thai uyang biang sisin ke Filistia kita na pakabor jingdom upin ki biang yu Filistia bagin yang biang bal le jele na bal setan shong thai utibet ba udebet undebet unong pen jat ye hima to jingdom ye Filistia ba na ka daw shong thai wala de shara
na kwa fin tip baga jingale kadon be na ta daw teng teng dan ki kristan ki bam sung thu igani ki ong balai apa mana tu apa ngana duai ple la ai nga jing chop rei balai ban go le biang kum ne balai ban nge kan do biang igani ki jing pang na ni ki jing e ne balai nge kan do biang igani ki jo chi ki jo namang im sung thu ni la duai ning kong ple le jubab bara din ni shong no ngim ju duai shu ngim kli shu no try bar hang tang ni poi ki ka ka be pe sa chi sien ki nong shun ki jong David ki ju ki nong shun ki wan da ka ju ko rukom hi pa ngan pule nang ni ka Bible ko ki Philistia ki lawan ki pat sa sin ki la separate il de ha ka tem refine fi yo iang ni snga pangan pen fi kan ni ka de nong ka ba kraw da fi pe hang ni ya ni fi yo i ni ki jing shisha ba ki Philistia la ni ki nong shun ki jong u blay le singan ongum ne da ka ba shai yang ni mentang ong usatan bat ki mensim baman kim dan buon ki boy kila sharem neng kong au David pada gi kon Israel ndaki wan ban ya le biang se jisen ru ki le biang na ju ko boy nama bi puli yang tay ko nong ko ba aga nong ko ba to la nong ko san ke khat ko ba khat pra ko ki le Philistia ki la wan ba ki la pun separate ila de aga tem refund na bi puli na bi wan ya le biang se jisen ko khat ba ar ko ki Philistia ki la wan ki pa se jisen ba ki la pun separate ila de tem refund ka ba mot ba usatan ba ki men sem ba man kim dan boy bun tu li tang ka ju i ka boy ndrei ka ba sngo si ka dei ba ka ju i ka boy ka dei ka ba ki job i ki ba ngai but you iang ni usaitan ni udan tang ka wai ka boy ba ka ta ka ju ka boy wan ya de you David ndrei pi pet hang ni i ka jinglong ka jong David ngas ngau ta na to shi bo ngan ai sai fi la da David ula job aga sen ka bening kong nama ba ki wan ya le da ka ju ka rukom David unjen kalau ang are kini nong shon ki wan le biang kini nong shon ki wan biang ki le biang da ju rukom ngirung ni le biang yang ni le nama men chuang la klino trau a jing job men tau ngin job be yang ni le be but bon sim ni ha ba ka tram henry pio i ka jinglong jo David wat la da kini nong shon ki de ki jo wat la da ki wan le da ka ju ko boy wat la da ha ba ni le e ka ju ko tma henry David u klem ya like na kini nong rem but ka ta ka dei David on ka Bible ka khat ka bar fulai ko ki haba David ula Kylli no Trai ngadas not nat palat e kitien ki haba David ula Kylli no Trai da yo bahaya kan kitien compare kat no sin via le ka jing kat no sin bitmu ba le e ka jing what num ya like na kan nong rim ka sok nrai ka bangi ya like nga kwa kanong ifi pen million ni laga jong jing em ban Kylli no Trai wat e ta ka ba tip ba pilaro Kylli no Trai wat e ta ka ba yo i ba ga dai ga su ba kan job hare wat le start na la di nga kwa ba pendang ka dot not ka bis ngaret banda Kylli no Trai fi yo i hang ne kat kum na ni ga Bible ka kitien ka jong play ka ong habau David ula Kylli no Trai ula Kylli no Trai snga ba utrai wang ko no pe yang ni pe yang peni fi yo blay yo David ya ki Philistia ki imagine do pini ajing shai ba na kari kan no fi yo yang ni ba nda habo David aga jingale ka ba ar u David u Kylli no Trai but yo ipat yo blay pe yo blay pat u blay wang ko no wang nai le kill aga smot na pa ga taktin wang nai le kill Henry le saudang na chadien jangki kentori ki hamar persha kita giding bekaim tiaba meyo sngaw e gajing sawakum gajing ya haki clear jong kita giding bekaim hangkate men penki ilade namar habakum ta utrai un mi ashwa jome ya kaban shop ni yo pa jong ge Philistia I think ani kai fi ne men da sing khamtro fi yo I hang ne ngan ong biang sien mga kwa ba pindishay ki Philistia ki wanyale arsian kim chong thai tang ba nda haba ki wanyale kim dan buon ka boy ki wanda ka jo i galenti u David nda haba ki wanyale ki jo inong shunru u da kli shwan au trai omle he omle start omle nang hare u da le kli no play ai finio jingi kai ka ta waju ya dala de waju ya chkhmat no play da kli no play but hiu iyang ni nda haba David u Kylli no Trai hagani ga jingle ka ba ar but u trai won nai le kio wat le kum jo go ma mele ning ko
Fica taka de ke jing mentoy ke benefit. Lada fiat baru play. Ya singan keren kendiat ya ke beriu ke keren ke ketien ke jong play. Karena ngot breng jong fi ba filap ba play la ai fi ke ketien ke jong play. Ba pilet keren ke yeng ke beriu ke yo jingger ku le keren jing seng. Beriu ke yo jingger ku ba da fi yo keren biang we ke por. If you ngan keren biang da kene, but kum tu kum blay tray ke tu ko mentar tray, but piklem da duai bahashu pilashu shimbet kum ta mo bo blay un tray bet na mana ke tu keren da kene blay tray pindalet keren pin lap bo blay tray. Pin pai ke jaka ke bo sep piklumar pi khun. Na mo blay ju tray kum ta. U blay u kwa man la gesni. Bangin wana khmat jong blay da men sim jong ke jing sngret. Baka ege bangile agane ke jingem nginom le daladi ringi don kamanda kelino Trai. Figane ke ktien ke bang kelino play ke keren bangi hab ban long malagisni. Ban wak ban tuai ban kerpat no Trai. But you inda bo David ukelino Trai play wong wat le. Anga se snut not you play. Play don gilen tishibon fi hang ne fin lap ke jing crowd on play. Play long kom saitan long kom ge Philistia. Wat ada ki yele arsian ki wanda ke juk rukom le blain da le yele arsian habo David ukuli wang nai le da ke juk rukom nganga don sibon ke lenti ban al jing chop ye ke jing em chawe fi ke ta ka de ke mong kwa ba fin yo men sim da ke singi na fi ya baru no blay don lenti sibon ni fi ban al jing chop ye kendo itu ke jing e kali no Trai fi yo jing chop la fi kendo se ke wai ke bi mot ban ya la fi kali no Trai blay al jing chop fi ke to fi pai ke to ke jaka ke bi mot ban krentin ke jong blay da kali no Trai blay ai fi tu gaktian da fi let kren se chwe wali shania ak tu barem klino Trai thamai mala ke skin blay ai thamai fi but pinyo ila da fi nangi ke ne lenti blay slotanan pet bahangan pani fi ke ne jing ja ke ne wai na ki jingi kai ke kraw ke jing em jo abat kwa ngan da show slam hangne ya ka ban hikai fi habaro light li ne jingi kai mta ke tayo ngine pet tang ne gaktian ke ba on klino Trai pet people ne ne nga de ya binia ba mga kwa ba bar khai pin de shai pet ndau kli ke sin ke ba ar u bleu on wat de kio hre le saudong na shadin jonki bat kin tor shiki mar pu shai de ding be kaim aba me yo so ke jing sawa kum ke jing ya clear tung de ding be kaim ang ta men pen ki ala de fi u hap and up de signal no play o bleu pen ki de ding be kaim ba ke pol bo ya saudong na shadin jing ni nong shun kawan ke jing sawa clear tung de ding fi ke ni de ke ba kin jamen se ma do kata kata teng fin dangi mut ban ya ene ke jing em ni kendo jing e teng ni lap la ni kren ni ki poi pen mana ke problem teng ni la klino Trai ban tang na bangi shitwai kataru ke de ke wain na ki kataru ke de ke wain na ki besneu palat ini ni om no ke ni la da duai ndre belai pe ni kendo jing e pi duai ho pi duai have you snow you play on fiu David al sen ke benung ko on kulino Trai on kele baru le u job Hega sin ke baan dau kuli uyo snow no Trai buang wat lek bara bau klem lek ndau lek de lenti ke bo bleu hikai u job fi dene ta dau kam dai tang bo bisu kuli no Trai ngamot pan lek kom ta ya chi khamat dan teng ke breu ki long ya samla ya mo klem de kali bahan no Trai be bisu ang bangala duai bleu la wala menu breu tu nu breu dai na ma bangala duai bat banda kani ke breu dai na ma bangala duai ngak kwa ka no fi ngala ji kendo bon ngot ki breu ki bo ong kum ta ki bo ngala duai tu Trai wan yalam re dien poi ke break up ke jingi pat ya pra kawan ke jing lengo bale ngani thu pi ke lino Trai de pi klem snap pat ke dai ne gam dai wani shi shimi ke jing cha saudang re pi abanda yo snoro ayu blai kurani fi kadan ne am ke signal pi hang ne u blai ndo oh yu David wang lek saudang na dien jonki bat ya kentur halte ke ding be kaim bana me poyang ta wat le ye yang be yang ta nai le thma nai ra la wa nai se sum khnam nga kwa men le ni we snap shua ye ga jinki ka badan clear chunki ding be kai but nda me yo snow ye jing pen ki sapen ki ela de nga so ta nat bai ga ta tien nda me yo snow ye ga signal banga pen ki de ding be kai second hair it is a pen ki ela de fi katak de tien ga ba ka ba dan kam tam nda habangi ya per play what you lay e tang lamar ba ide dan ki priu ba ong ne ni le no shitang ni le no shitang lamar ba dan ki ki priu ani ni i ga long kum tang ni le play no kita jing shikri shitang ni le tre no shitang
Lada pile akum ta kade ke jingle jok pi but supaya ke jaka ka be na pimroi hadu san shipo snampi pai ke jaka ban I rom long man mlek ru kala le no pi pai ke jaka ka be but pi perkhat ba le try ngala duai le si u play klame la me fi na makadang ke tien ke jang ke brio jong play ke be crowd na do man chua gi ju ong try haga jaka ka bo play try waju try ke jaka ka bo play klame try habang kren gum ta gaman ngada snut hu ke ge bunga ong what you try ga jaka ka bo play klem ya lam fi pin try ga jaka ka bo play ya lam fi but la da fi mut ban le ke ga bet ma kli no try but da fi kli no play da snap ru ayu play ong ga jing im chang fi but da ha fi snap u play dan ki ru ko ka ban ko ngong yu debet ne kan tur shi ki mar prasha adien ki ding be kaim banda gila poi po gini ding be kai mo na me yos no ga jinya jong ya ga jing sawa kum ga jinya hakliya jong te ding ga mo play on pin ki to ding wong haga ta ga po men pin ki ira de fi gini ga de ga dan kam ba bangi de ban tip bangi de ban yos no ai ga ba kin chamen se ban yos no bo play kuran ai wadu gideon shobul ne le tama filap ule kum no kulino try no play Ukraine o an ajing job me kum yo boy brio ni pule Gideon wo no wang u Gideon udang wat pen ban ne sign no play u boy tu nyu lang brat abar wang try la daga jer pro ko wai ka jaw ha ga pertain re a nu nyu lang brat changa on kyang bat ngayo I ya ga ne ru play ule u pen kyang nyu lang brat ba ka pertain bro ko wai ga je kataro umpat honu wa de signal namar kani ga de thuma ga ba he kaba umla ban perkhat badala di ula ban job ndai namal ba udah klino play umut ban lai uang sisen try uang wale bitare ngangan bo yang sisen ni nyu lang brat ai ba nyu lang brat un je ban ba perthai bra ko wai kan khiang blai le kata finu I ka ha testament ga barim kibrio fi idai ga bar klino try Hambun si mangi mintangi poy gi jeka ga be namal bangila sngo ko mangila sngo tho ni sngo ko mangila nang ngina dan shibon gi technology ngina dan shibon gi pisang ngina dan shibon gi jinang jin stan wat teng teng ile ga kamo blay ru ngayo I teng teng ile da ga jong ga jin stan dan gi bri bon ra da ka administration ga ba kin ja per thei wan ra lang po nang ta de ngam ong ba ta ga ba baklan rei teng teng gi dan gi gi bangi ya la wat ga ba dai ga ba kin jaman sem bangi pershaman pnia ye ga yeng ga ba kin jaman sem ga kamo blay ga ba kin jaman sim daki jing start jangi daki lenti jangi bangi klem kali no try man ngi le na kale ban pinyo I hanta ngi klem po isu shiga bakin jamin sim ngi po shiga jing em ga bakin jado but is a point na ngi sedang na ka badai ngi po isha bom dai ngi sedang na ka bakin jamin sim ngi po shiga jinglang bakin jado shiga jinglang niam ka daw ka dai belai namar mdan shu ki nong lam ki bada kali no try ya ka ega bagi dai ban le fi ka nega dega jingi kai lada fi nang ya ka nega banga hikai fi mana gisni fi ni ika nega ni dash boni fi ka nega ni rap fi ka nega na aimen sem fi ni ika jing job ro ga jing fi yo you debit hang ni ule ko we kam but hapor ka bo dance dang ule ga we kam pet ngan pen fi up kulino try ban daw la kulino try yo jing job abaro arsen na sot na bay ni kitien ngan kren beng sin wang habanga ya alor jong ki clear jong ki deng be kaim mana banga penki igitu gisla na kwa ya mera men penki fi ka taka de ktien ka ba la fi kwa banyo jing chao dan ki priyo ki ba blay u ai ki ka taka jing so tho le si ka taro de weakness jong ki bon ka jing tlat jong ki bon fi wat da blay ula ai ka signal ula penki kala de ka por ya fi ba pin penki ira de ba pin le ye hare pi klem tre ban de fi tieng pan ban fi shepting ban ya chkhmat fi not satya ban mi chkhmat ban le ye ban hangta ha ga nugur company o igi jingjo le sela nga shukran ba ini la do blame mo na jingjo de beto bebe ini no shun nyat ini first ya pani up ki uleta ga pobu dwa samuel pani up le ko ni sebro do pertat ula blay hare bi blay le komta u kwa ya kaban wat ki brio ki banang ban snap yo habu ki kli bi shibon ba ki kristan kamta mangi ki khasi jantia ka wai ka bangi le ga jing im gdai ni diwai ni kli no try ni wat you play no play ula pen ki ula ai ka signal pat bangin le ai ngim tre
Ngida perkhat chua ita kumta nginda sengap chua ita bayo ita mamai ong kumta ita kthau ong kumta ita kiau ong kumta i lok jongai ong kumta i lok jonga ong kumta ngi bu shibun ki kindon wat la ngi tip signal kala don ngi la klino try ngi dang wit penban shibun ngi ke bat nga kwa menta gesngi ba finio ini ke jingi kai ke mga hikai fi klino try kade ke beton kam tama ke jingem Habau David uyat ngan hikai biang fi next agni ka jingi kai jonga agni ka Wednesday nang apply ngan hikai biang no David kidan gi jingja ga Bible ki bau David udah keli no try mat nga kwa ngan pen iswa ya gani mentag sni agni ka jing sedang jonga kat tu ngan kala biang haga bang pen i fi ba habro ar gni ki jingja David keli no try but u David uyo ya ga jingja ngan piru wale yai light ngan nong rem keli no try senang gi khon pikiran gi yeng trai gi kam pile kan no no da kelino trai finio ige de krau kata kata haga jing ya de tige jopi baru play tangi ni tuai haga ni ko por ku trai de ga jing snongo ime a playing a ai gi ni gi tien gi jame ngadap de ga jing kemen gen trai banga tip bagane ga ba hikai nga labun bun sngi ga de ga krau pala da play haga jing ya de tige jing i pat me map ku trai ye ga jing im ga jong gi khon gi jame map yang ikin try bang ile hi dala de bon se ni ki eki jing yam ban nang ipoy jing e ngim ban se ban wan shme they try playing a twy men map play yarap ingi bang ni jing i kai lam ban ngi kitien gi jame bang inum ya ashwa jame re ga eki bang ile kin try ngi kendu thma ngi kendu gi jing e gi jing yam ngi mut ban le eki betma gi jing yam kum gi khon gi jale trying in the buram me play jing i bolong ko pa jing i babne bangin da kalli na me ngin da pan jing bet na me ngin da wat iga jing ala me ga jing sha iga jame bat ngi ngai ken try men pen i ngi ga dak kashin haga bangin tip kum lungin le haga por ga ba me kraning ya blangi ailet sheme ga buram haga kerteng ga do chis ngi tuai amen bat amen amen to blang kul khui fi ku ble shibo